Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka ba dunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hapadang ka jing kmilanti baga United Democratic Party UDP but Hill State People's Democratic Party HSPDP kini try lang ha ka election MP siteng samoy sa Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency. Penban ka UDP ha ka arpo pratare ujemang araja arpunrio kala ya chekmat ban penbena yo ba Vivian Stone G kharngap kanta unoy sat an bapaw khmat ka jella ban long ukur tong ka party. Uba medba lingdo presiden ke parti habakran sikilat pathai khubor ulaong baka HSPDP kadang dan ha ka jingye penbet bakan ai lang neem ka jingkersan yo ba Vivian Stone Henry kum ke parti kadang pli ka jingkhang. Presiden ulaong ru baka parti na ka result election MP Lok Sabha araja arpusaw ka jingyo vote kala nang kham kyo ha ka election MDC araja arpusan bat ka parti ka khmilanti ban yo jingjap ha ka election MP siteng samoy ban wan. Na kaliang jong ka HSP nomor kitaw ki balong apo jong ka parti hi kim simpan lala ya kawan ai ya ka rai na ka benta kani ka by election benta makin don rekan em te ni ino ha ka HSPDP ya ka benta ka baki kin sa ai din tip yangi kum ka parti but ha ka bede bat ka jing penbenano ya ka kerteng jong iba biban mentang si kum candidate kadaw kalong na mar ka por kalong ka birthday bat ni long shoot ya ka bangin nang up banang Islam ka bede bat ka jing itu bat ka jing penbenayo kartong jumi ngilayat ng sakman dapat jing ya tip jing setuju mod kat parki dan re ke jing khang kadang pli ba ladaki sim mi no garai ke bangi ngin da smokeman kum ko way ni regional party ki ba ki don kata ka jo ko platform bangi makin sim ya kata garai da ka ban ai ya ke jing san nyangi kum ka regional party ke UDP hakani ka election yo candidate pi dalam pipai ke MP election ku mga ai benda ke jingkren kalong dari ipet ya katu ka umat noksu punya election kan nolo tenre tang sistem hadin na thai pi sutu ba bitip ba tang sistem hadin na kalian jungi ku parti ni layakun pada ya ke MDC election ada pusat ka bahap tik tang ka banta kan ke MP election constituency ka bamor KHEDC election ba GHEDC election hakini ke election ngilala ya kapan yo ya kejingjok bak kejingkesan yang kejong ba majority hakisat teli konsumsi hakapan ngila job sangut ki MDC hajan ke his ru kalong kejo ngilala ban job hadu likely ki konsumsi bat ngilala ban yo ya ki MDC ru ang tu nah kabedai bat ka kasir spede hakabedai bat kitu ki konsumsi ki bangilawan ba ngila poy hadu kumbasaw lan sang teli ki konsumsi kabamot ketuk board kalawan phai biang shangi tukal ai job but ka board share lebih khen ha ka bede bakani ru kala kiu jot le jot kuma lai sha sau sha kala ya ka e board share ka bangi yo ha ka arda sa kabamot ki bon ki pai ba kilawan phai biang namar phiru ki saki ha arda sa kala longkum ka ler ka basuyai kum tu ha ka baki pai ba hem da sutu ka bakihi ki batai bakiyatho yangi ila shbod la kabod kuntu de nrai hakan ke election ke ba arajar akusan macam sistem MDC ipai ba kubun ila ya namar ngila yo lat ya kaban pencai ngila yo lat ban net chaki na kaban ta ban pencai ya ki ba ni ko parti gidon hakaju kan urim kadi MP by election ku bangin ya kun mentaru ninya ada juga sur ban nang pen klan cucu ya ka parti ban bu akhmat joki ya ki nongrim ba kimat ibangi ke parti ni don na ka bentang ni election but kum ke parti ni la jet iba biban dei tang bala su jet ni don ka nongrim ka bakhan ba ka ba uni uri urang ba ulong badai na ka benta ka kam kum unong ikmat hang tei bolong sa Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya